Kahanyo trap youth council hakas ngito ding ka arpahandro tarik yayong arjara phosau. Kalalik bane kandu yaw CEO ka Shillong Cantonment Board Wayush Moria IDES rengkat ka jingtho bandawa wengno ekibriu kibasa be ay nyajan ka fire and emergency service kabadan halandat ka them yo molong. Hadin balada be kandu uba roy ku parsen rem presiden kaseng habakran shakila pathai kubor ulong banakalyang u CEO ula pentip bayak te ka jaka kabade jong ka Shillong Cantonment Board lapai berkemi ipat daga defense estate officer kabadang ron mentah pedang kajinya kun haging kasyari ban weng no ikti gibreu ulai turu banakliang CEO ulap tha ekaseng banlai kendu iki bahalor jungka DEO kabaka office trikam jungka kadan Guwahati banhalor kan ekaseng kalapan daga jingtho na CEO ubla kular ban sapen poi ekaseng hagini ki kendet sngi ngalap don kibri ko song masak bean to ka bat ka kun ka jing sotu ka jongi ka ni ka ka ha ko Shillong Cantonment Board hadian kata ngila wan menta kasni bani kendu yo CEO jong ka Shillong Cantonment Board arangkat ka jingtho bandawa na ka Shillong Cantonment Board maka dei ban weng chisundon ni kini kibri na kani ka jaka namar ba ka kun ka jing sotu ka jongi ka kun ka jing tip ka jongi kini kibri kila shu sa bean to ka jaka krem kanu ka jing board na ka Shillong Cantonment Board di hadian mengilawan banyak kendu yo CEO kay ka ba nakaliang ka u la pensya ka lomba apo ka Shillong Cantonment Board kidan arlai tiligwe pat keyboard ki bapet ya ki lengkot caka hoy ka hap apo ka Shillong Cantonment Board ndre kadon ka jaka ka bapet ki army kadon ka jaka ka bapet ka defense estate officer yo da ka DO pat kata ka defense estate officer ka office ka jong u kadon apo Guwahati di ula pentip ru yangi habai dei bakani ka jaka defense estate officer kidan apa deng gajingele ya ka kes na kabantaban be ikiti gibriu na ka jaka di bantip kambnya ya kata wong bangi hap ban let lane bani kendu ya ka DO office ka badana po Guwahati tina kaliang jong kaseng kenang bakan long official ka jingtho ka jongi ya ka bangi ngitho na kaliang ka jongi mata kasngi po Shillong Cantonment Board nilaong ya ka yaw CEO bu de ban panpai yang da ka jingtho nang bangi na kaliang ka jongi kan long official bukum juru bangin soto siya ay kasi jam ka ba nang ni sakmat pat ka bangin shim di kata kalong ka jing kren kumangi soto imanta kalong bay kani ka jaka katu ka plot kadai ka bapet da ka defense estate officer ya ka ba office ka don po Guwahati bat ka baar kalong ba kadon ka jing le akis kapren ka defense estate officer bat kiway pat ibru ya ka ba nakaliang jong ka defense estate officer kila IKS ban penmi no iktig brio na kata ya tik kat kum gajing ong gajo ong ba umtip ya ka status yung mata IKS ha ela ya kuno kaya te ban tip kan kaya kata nakaliang jong ka seng hadin bangila yo ya ka jubab na CEO jong ka SMB jong ka Shillong Cantonment Board ngin salet pat ban ya kendu ya keyboard ki badai pet ya to kata te kata ka gajing kendu ka ngi mutasi yo CEO jong ka Shillong Cantonment Board kamu piap ya ka jing piap ya ka si reply nang ni bakni banbu pata ka jing tho ya ka bani kendu ito di namar ba kumagi ong ba hading siya kum ka jing tip ka jongi ka dei ka jaka ka bahab Shillong Cantonment Board ngimtip bagi don sa kiway pa keyboard ki bapet ya kismen khot jaka teknang ban ya siya ya ka jing tho ka bangi ay ka Cantonment Board kan reply yang ni hae ngi dei ban let na mangin yo ya ka jing siya tingin up ya ka reply ka buyo na po Cantonment Board hadin ka tangin salet bani kendu yo ka di u lo don na po Guwahati no don nungul asing sa penbet pat ya kasngi la depan ajing tho si keyboard bani pet patulah-pular ni man ay ka jing tho sa ula ringi tanga po katukan nes ngiun sa ay ya ka reply ya ka city ko bangi ayo